Shupar nakashlem jong unong san Hima. Ki arngut ki Shipara ki belatip kerteng kum usamla teliang ki muksor khat khanai snam bar usamla Erikson muksor arpui snam karta kila due yala ka jingim hadian bekila Ngam Jyllop hakawa Serbi hakashnong Umrasiang ka bahab hapu ka East Janda Hills District. Ka Ngam Jyllop jong ki arngut ki samla ka dei Katba ki dangya Jngi lang hakati ka wa kadi ka Jngjang Ngam Jyllop ka dei ka berja haka South Rik ukula lingkot arja arpu hendrio Katba ki dangne Jngi lang bat ki perlok hakati ka wa. Kat kum ki khubor le thu banakaliang kinong shnong kila pentip no marmar shaki pulit ka search and rescue team bat hadian ki pulit kila yok ban seino iki met yap jong kini ki arngut ki samla na kate ka wa. Ulam nga ulam raabem. Yo oge. Yo oge. Ikur kem demi pijang asno tere. Kebau dulu kan. Ini ada mana ini? Alai, payro dia. Payro. Boleh di sana? Kap misal ini permit tu. Oh, no, Katba.